Ki 52 ngut ki samla kiba la dep ban shah hikai hapoh ka Greta Solutions Training Academy, GSTA, ha ka kam shet jingshet Street Food Vendor Standalone, mynta ka sngi Thohdieng ki la shah pynkup burom ha ryngkat ki tiar Start-up Tools ba kin seng kam da kaba ïeng ha la ki kjat lajong. Ïa kane ka program la pynlong mynta ka sngi ha Kiang Nangbah Government Auditorium ha ryngkat ka jingïadon lang u kongsan uba dei u MLA ka thaiñ, Ma Wailadmiki Shylla, ka Kong D Lyngdoh ADC, u Skill Development Officer West Jaintia Hills District, Ma Lambormi Suchen, ka Principal jong ka College, Dr. Mrs. E M Blah, ki nonghikai lecturer, bad ki kmie ki kpa jong kitei ki samla ba shah hikai. La ïathuh ba ïa kitei ki tiar Start-up Tools la pynïoh lyngba ka project Skills Meghalaya hapoh ka jingpeit jong ka Meghalaya State Skill Development Society, MSSDS, kiba kynthup ïa ki tyndong shet jingshet ne ki portable single burner gas stove, ki karai, ki pliang bad kiwei de. Na ka liang kitei ki samla kiba la dep ban shah pyntbit ha kane ka kam, ha ka jingkren ki la pynpaw ka jingai khublei kyrpang ïa ka Greta Solution Training Academy, GSTA, kaba la ïarap ban ai jinghikai ba janai ïa ki ha ka liang jong kane ka kam. Ym tang kata, ki la ïoh jinghikai ruh halor kumno ban kren bad ban pynïadei bad ki nongthie. Shuh shuh ki la pynsngew, hadien ba ki la dep shah hikai ka la long ka jingmyntoi kaba khraw eh ïa ki, bad kane ka la plie ka lad ka lynti ïa ki ban trei ha ki dukan restaurant kiba don kum ha nongbah Shillong bad kumjuh ha sor Jowai, bad ki don ruh na pdeng jong ki kaba la lah ban seng la ki kam lajong. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki syrnod na ka bynta ki 52 ngut ki samla jong ka batch third bad fourth kiba la pyndep ïa kane ka jingshah hikai ha ka Greta Solution Training Academy, GSTA. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Ma Sanjoy Shylla, Center Head Jowai, katba ïa ki kyntien ai khublei la ïoh na ka Evie Cordia Lamare. Lada phai Bethany kaba man ha kane ka juk ko katni. Bun kiba da sngewthuh bakla ïa itei i khih i kreh. Phi kynmaw lada khih sorkar phi pynïoh toh phi khih phi under ïong ki wan ki wan ki hajrong ïong phi. Hynrei man sdang phi ïa ka kreh ka ïong phi toh phi man phi ki tre da lade. Tane te daw man sdang phi kam kine ki jait khih. Ym toh du kat ïa phi. Hynrei lyngba ïong phi ym toh sa mynne phi u leh ïa ki kam. Katto lyngba ïong phi ïa phi u e khih e kreh ïa ki arngut hapoh ïong phi. Kata toh ka change ba kwah u sdang kam man katni. Bad bun ki wan sha nga ki ong ki pait ma sngewbha ïarap ïa i. Ïarap ïa i ne ba i leh ba toh mem khih mem kreh. Te ngan ju ong ïa ki ong ham ong ba toh mem khih. Ka khih bun tang ba swe ki kreh. Ka khih bun ko. Pait la kaba pait ïa kaba man katni. Lada phai ki klai ki kat shuwa lai ki khih. Kine ki khih ki rap khian. Toh bun ki bru ki nabar ki. Lada pait haduh ki salon ah sniew haduh ne ka sngi. Ki wan nong ah sniew toh ki da kha la kaba. Ki nongri masi, ki nongri masi dud, hem dud, haduh ne ka sngi toh ki da kha la ri. Ki chef, ki nongchet bam jingbam, haduh ne ka sngi phi lai sha ki dukan. Lai li pait hapoh ki kitchen. Toh either ki nabar, ki non-tribal, lada ym toh ki non-tribal toh ki paralok ïong i na Garo. Ki wan shane ki wan man, ki wan chet. Te kine ki khih baroh toh kiwa ïe u khih. I ha ïung i katni hita Shillong nga ne ba dep da ïap u thuh nongbam ka dang sah samen. Mem nongchet. Thuh shi thuh la ar bnai le bnai ni. Manda ïoh te nongchet la ong nga ong ma nga dau chet la kha. Ong ma te nga chet la ka nga chet la nga sah le nga chet la. Kata le tulop ïong u. Te phi kata. 15,000 shi bnai. 15,000 shi bnai chet eh. Tang chet ka rung nai bam ka bam. Ilom ïoh ïoh sngai le. Tang bam sa. Kata toh ki ka skill ka sap ka ïong u. Ka sap ka ïong u. Mynta ïem sap u ïoh da tu bru wa stad u sait u khlem ïa tang u chet. Ni ba le nga em kam ïa u chet. Nga em kam ïa bam ïa u bam. Te dei te daw em kam phi da ïoh phi ne la. Te nga sngewbha kam ne da ïoh phi kine ki training.